Ki bor pahara ha State Central Library ki la pynlong ka jingpahara kaba pyrkhing bha hashwa ba ka nongïalam ka All India Trinamool Congress kan wan ban ai jingkren sha ka jingïalang kaba la buh ban pynlong ha katei ka jaka ha nohphai sngi jong ka 13 tarik u Nohprah 2022. La ïohi ba ki bor pulit ki syrtap bad pynlong jingtalasi ïa ki paidbah kiba wan rung ha katei ka jaka bad kiba hap ban ïeng lain ruh ban rung lyngba ka kor talasi. Ka Mamata ka la don ha nongbah Shillong naduh ka 12 tarik u Nohprah 2022 bad kan kren sha ki nongkitkam ka party ha State Central Library hashwa ba kan leit pat sha Windermere na ka bynta ka program rakhe lypa ïa ka Christmas mynta u snem. Lighter, matches. Lighter, matches. Lighter, matches. ताड़ी, ताड़ी है बैग में, बैग में ताड़ी। सॉरी। इधर, इधर।